các per haka ba Giêsu ngài đã ulem ba trên cruz lai ban số giá kỳ tiền trình bên ngen jong hakata các per jong ka jing duan các per ba iten nan jong ka jing duai per iten nan per jing duai hang ta nong pen apan liker dong ha per iten nan jong ka jing duai don các per haka ba Giêsu hukum ban wan ya shem hanta ban đam ban nu ban diang ki jing ker ku ha per ha iten nan ka jing duai các per ba iten nan jong ka jing duai per iten nan per jing duai hang ta nong pen apan pliker dong ha per iten nan jong ka jing duai